Thì sẽ xiên blog ngapriang so bahai phi shagari ka YouTube channel ko jonga but hani ka por ngan batai shapang ka chord progression kumla post iwe inong comments ilong kumno ban panihap yaki chords bat kasur nani ban ya lang man kasur te ningkong phihap ban tip ya ka chord progression klam da tip ya ka chord progression phinom la ban sngewthuh kumno ba ki chords kiya te yen sedang sha da kita ki chord progression ki belong common dan ki bangi juperan kam berobor kinong thau jingrai kinong tem ki juyat berobor yakni ki chord progression te kini ki chord progression kilong yen pet hang tu yen peran kam kita ki roman numeral kita ki number kumangla ai ka video ko bladap shapang ka ki chord support ka major scale la pen e piang tu kumno bangin itu u minor but u major te nginya chakmat menta teknik por ngin shim da u C major scale teknik por pila ban i hang ne ba how chord C ngila bo kitki number pe ka screen ke jonga ngila bo itu number way are lai sao san real ma way are lai sao san real te kita ki number ki badan ki bahe kamut ki major but ki badet ki minor te ni kapor yen persang man ya ni ka progression ma kini ki belong ki common chord progression ma te ndaka ba piso thu ikene phila ban tem shibon bha ki jingrai te nya ban tip shaba c di 1 nani u baning kong ba r di u d minor balai di e minor basau di u f major nangta basan di g major baru ban rio di u e minor te tang kini ki chord sha in tem ta tingin ye pe ka progression ka baning kong ka progression ka baning kong ka tho iway san iway sao san iway sao san tingin tem mi ka progression iway sao san iway sao san say sin iway sao san ti plaban into iway sao san ngiyo C major F major but G major ma ti hang tung iyo progression C major F major but G major te ka progression ka ba R ki mangi diben tip kalong C iway sao real san come on iway sao F A minor san ban lai real de u A minor bat basan de u G major tang tong ngila ban itu bat ngila ban shy kataka rekom ya jong ki chord progression habang ong iway o C major habang ong basal o F major habang ong real A minor basan de u G major tingi tem gato section te sakawai ka progression kepada bangin ya menta kalong iway nangta san real sao iway C major san G major real A minor basau F major tetem section C G A minor F te ngin pet sakawai ka progression kata kadai iway real sao san iway real sao san te kani ka progression kaya
iway u C hendrieu E minor dak grid sao u F san u G tingin tem way hendrieu sao san way hendrieu sao san sisin iway hendrieu sao san ti kitu kilong ki chord progression ki mangidon kam ban practice tinga kwa IP ba pin practice way kini ka chord progression ma ti sakawe nga kwa ban ong ba bala post itu ka jingkli ba kumno ngila ban hapo ka comments ibla post ibong kumno ngila ban tem baro art ligi kiti lani ban combine lang lani ban tem lang ka ka por ki art ligi kiti ti pi habingi ong practice ladangi ong practice shumta ngalai kai pi chords pla nang ki chords shubom ta pla nang ki chords u C pla nang u F pla nang u G pla nang ti pi tem kai kanu ko sur am lada pi tem kai kanu ko sur pi shu tem kat seba kat ba mi na po ka jingmut jing perkhat jong pi lani kat bawan hi na ka jingmut perkhat jong pi kani kanu mirap ip ti ban practice kran kam ka thong ba mentas ngi ngan practice ke ai lada pi shong tang shi teng kan taro khat san minute ro man ka ski pi practice pi dan ka thong ba mentas ngi an pendap yo tau skill yo major skill ani tau chords te kani lani dakaba phile ekni ka progression ru phila ban improve shibun dakaba phi practice tikna but dak phi practice phi shong phi play jingmun phile phi don ka thong ba phin pendep kani kade bangan pendep mentas ngi kani kade bangan pendep mentas ngi kani ka skill ngani ban pendep mentas ngi kani ka progression ngani pendep kani ban long kumta te klem kata nginum la ban penblien namar ngi don kam ru ia kata ka muscles memory ka bangi ong kamut hoi ladang apen I mentai fi kini ka video da fi peit kini ka video le sing la batai phila don ha ki jingmut jing berkhat jong phi phila tip tu khot su dikum tu hendrei ka kti jong phi la niki niki simpre akti jong phi kim pat mlien dengan ai nuksa ru shu om tala da don pi mensyang ngi dang bat ngi dang bat itu keypad phone mo te ngi text message itu ngi la amlien itu ban dalawan ka touch screen hadian benda ka combo it kidak kala compare te ngi dang kham thlun man text ngi dang kham suki ban tho message te ndai ndalang ngi la amlien ka to ka muscles memory kala awan kamut ngi la stat ban type ikanu message ru ngim da don kam na pet baharu ning la kham stat te kalong kumju hi ka jing tem ro ngi don kam ya ka muscles memory kam ka jing pen mlien ben man ka sngi man ka por ba practice kani hi kani rap ya ki simpre akti jong phi ba kin long mlien ban tem ti tangkat ni an sawan biang ko ka video ti polok la fin pat subscribe i ka channel ko jonga subha ban subscribe ka shan ka channel ko jonga manang la shushu ban pen mi kum kini ki video kum li shibun